U MLA ka Mawlai ba la shah suspend na ka Congress Bah PT Sawkmie u la pynskhem ïalade ba un ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2023 na ka seng Saiñ Pyrthei United Democratic Party, UDP. Na ka liang jong nga hi ka long ba ngi la pynkhreh, ngi la pynkhreh na kawei ka party bad ngi skhem baroh ngi la shu tip baroh kumba long mynta hi. Ka ngan ïakhun na UDP. Ka long very clear, kam don jingmut jingwah shuh. Jingwah shuh ka long ngan ïakhun na UDP. Haba ong ïakhun UDP ngi sngewthuh mynta long ka jingkren, ka jingpynbeit na ka liang jong nga bad na ka liang jong UDP Mawlai ka la biang, na ka liang central body ka la biang, ka long on ka tang ka por. Tang ka por ka long ka sa batai lano ngin mih. Kata ka sa batai. Bad haba dei bad jingsuspend jong ka Congress ngi ong ka dei ka party, ka dei ka, ong ka dei ka decision jong ka party. Te ka ngim don ei ban ong, te kata ka dei ka bynta jong ki bad kin leh ei ban kam. Hato ba appoint ba da ka shithi kaba long officially ba la suspend ïa phi sha lai snem? Phi ïa ka to, kaba dei ba dei ki, la ban ong ki official letter ba ong phi. Te na ka liang jong nga hi ngam sngew donkam shuh, na ka liang jong nga long ba nga mon bud dien ha kaba dei ba na ka liang jong kin poi sha nga ne kin poi, ngam sngew man ba shuh. Namar kaba wei namar ba ngam don jingmut shuh. Ngam don jingmut shuh na ka liang jong nga ban don jong Congress. Te kam don jingmut shuh hi ka long ban bud dien. Bad pyn-i ki statement kaba na ka liang jong President MPC u kren ruh, na ka liang jong nga bad na ka liang ngim sngew kwah shuh hi ban ong na ka liang jong ngi ban ïa counter ban ong ban phai kylliang. Namar ba kaba na ka liang jong ngi hi ka long ba ngi la rai ba kawei ka long ba ngin pyrkhat na ka jong jong constituency bad na ka party. Bad kham sa ne ïa peit na ka bynta interest ka long jong ka jylla hi baroh kawei. Te phi sngewthuh kumba long mynta hi namar balei, namar ba nga kren shibit biang. Hap pyrkhat ba na ka bynta ka constituency jong bad na ka jylla hi baroh kawei. Te ngi la shong hapoh opposition 4 snem. 4 snem ngi la shong opposition. Te da ngi la pyrshang hi ba barit ban raise ïa ka issue ka dei ka ong ba ka dei ka issue ka barit jong ka jylla hi, issue ka barit jylla ngi la pyrshang hi. Hynrei phi sngewthuh namar ba nga i ba kam poi shuh shuh ruh. Te ka dei hi bynta jong ngi ka ban pyrkhat kham bha na ka bynta ka snem 2023. Namar ka jingkren jingpaidbah hangne ha ka dei ka sngi mynta ka long balei ngi la ïa jam sha mawjam ba 50 snem. Balei ba kine ka long kumne. Te ka jingkylla kan wan na ka liang jong ngi ka long ba ki paidbah ki long ba shai, ki long ba stad. Ym dei ban jied ka long ïa ki businessman. Ym dei ban jied mynta ïa ki ban ong ba u don spah don klur. Hap peit ïa ka capacity jong ki briew. Ïa ka leadership ko ngi donkam ïa ki briew kiba don ka mynsiem shakri. Ba ka leadership quality. Bad khamtam ki briew kiba don ka vision ban leh ei na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Haba ïakren bad ki katto katne ngut, ki lad pathai khubor hadien ba ka Congress ka la rai suspend ïa u bad saw ngut kiwei pat ki MLA namar ka jingleit kyrshan ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la lam khmat da ka NPP, u la ong ba um sngew donkam shuh ban ïakren ei halor ka rai jong ka Congress. U la ong ba ka Congress kam ithuh shuh ïa ki baroh san ngut bad ma u hi shimet ruh um ithuh shuh ïa ka party Congress ne ïa u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, u Bah Vincent H Pala. Na ka liang jong President MPCC u la rai ïa ka ban suspend noh ïa ngi. Te to na ka liang jong ngi, kaba na ka liang jong ngi ngim shu ka lad ban ïa phone iwei iwei ban ïa consult. Namar kaba kham kongsan kaba na ka liang jong ngi hi, ka skhem baroh ki tip. Baroh san ngut hi kim don jingmut shuh ban ïakhun ïa Congress. Ka long very clear hi. Te la ka jong ka jong. Na ka liang paralok kin hap ban peit kaei kaba kham biang ka party. Na la ka jong nga ne kaei ka kham biang ka party. Te tang kam shu donkam shuh ïa kane ka jing. Ha kaba dei ba suspension. Kaba ma ngi don mynta ka long ban ïaid shakhmat beit. Ban pynkhreh beit ïa ka election. Bad ngi skhem lei slei ba ngin jop biang ngin ïa shakri kham bha. Na ka bynta constituency jong ka jylla hi baroh kawei. Ka rai na ka liang jong ka Congress Party. Mynta ka liang jong ngi san ngut ngi la shah suspend. Te ha kaba dei bad kane ka rai kaba nga don na ka liang jong nga hi kaba te kumto ngi la ïa mih katto katne bnai ngi, katto katne bnai ba dep ngi la mih na Congress. Ngi shah na ka liang ka Congress, kumto ka la rai ban suspend ïa ngi, baroh san ngut suspend. Te ngi na community ka la biang kumto. Dei kumto kumba long mynta ba dei sa mynta ka sngi la mih sa kawei ka order ba, sa kawei ba dei ka order ba thymmai. Kaba na ka liang jong ngi la suspend na ka liang jong ka Congress for another 3 years. Te to haba dei bad kane hi kaei kaba kane jong ngi ïa nga shibit. Te ngam tip ïa ka jingsngew jong ki paralok ma. Ngi sngewthuh ngin ym lah ban kren na bynta kiwei. Namar hadien jong ba mih itu order, haba mih katu ka order kam don kano kano ka jing phone para ma ngi. Public baroh ngi bun kam. Te kaba nga don hi la kane ka jong nga hi ka, te ngam don i ban ong ha kaba dei ba ka rai jong ka MPC ba la suspend ïa nga bad kiwei. Namar ba phi sngewthuh kumba ka long mynta hi. Te na ka liang jong u president jong MPC, la kren shai ka long ba na ka liang jong u, ngan ba na ka liang Congress kim ithuh shuh ïa ngi ki san ngut kaba kynthup ïa nga. Te ha kaba dei ba kane ka statement ba ai na ka liang jong u president, te nga ong tang kane kawei ka ri hok ïa u, na ka liang jong u ban ong ba um ithuh shuh. Namar na ka liang jong ngi ruh nga dep mih, bad na ka liang jong ngi ruh, nga ban ong ba ngi ngim ithuh shuh ïa ka Congress lane mynta u president namar ngi la dep mih, ngi la dep mih na ka party. To shuh shuh na ka liang jong u president jong MPC la kren shai ka long ba ha kaba dei ba ki constituency jong nga bad kiwei na ka liang jong ka party ka don ba ki candidate. Te ïa kata ruh ngam don ei ban ong, namar ba na ka liang jong ngi ruh ka long ba ngi la, na ka liang jong nga shibit. Te nga dep decide lypa ka long ba ym leh shuh Congress, ka long shai, kam don jingmut, kam don jingwah, i Congress hi kam don jingmut shuh ban ïakhun. To nga sngewnguh i Congress, ba pynlong nga jop i Congress ha snem 2018. Ynda ka shu long ka jingpher kaba na ka liang jong ngi mih namar ba ngi ba, na ba dei ba Congress la ka dei na poh Delhi ne poh jong ka jylla jong ngi, khamtam ïa ka jingmih jong ki khatar kiba hapoh jong ka ïalam jong Doctor Mukul Sangma ïa ka ban join ba ka All India Trinamool Congress. Te hadien khamtam la mih na liang jong ki ngi i ba kam don future shuh. Te ka la pynlong ïa ngi ka long ban pyrkhat thymmai ba ngin kyrshan ïa sorkar, to ngi la kyrshan ïa sorkar ba long mynta.